syapi kipat ba ladon ko way kajindu no yung bensin bakodo jong unong snong jong ka jela ka ba jongi nakadaw jong kajingpang lani ka covid kani kamut ba pasti jongi ngidon kam benta banya ting banya sir ba ka covid kan wan biang nganong biang sa sisen ngim simong baka covid kalalong biang kumbalong hakapor itu kisnem baban ting uklam ni kwa on tentep uipi ba kani kajing do no ya kani ko ko bensin yung unong song ngindang ha biang ban tes nang banginduk yo jingtip kham shai lada kajing kadaw jong kajing do no jong kajing im kadai khik tang naga benta bayo covid ne day ba ita i nong snong ila don lupa ki wei pat ki jingpang ki baban tengkat i tengkat pat ka covid kabaat kalong don kam dingi pan pentip ipi ki pat ba naman bon buri ni ki pat ba kalong babakwas sibut ngin pentip da ka masay but ngin pentip ru da ka masay ba phim don kam ban syong sir na kanikadaw wat don kata kajingmut ba kalawan biang kaklam jingpang covid ngidon kam ruban pensay syapi ba kajela kajongi baro ki jakas sumar ki lalong ki bala penkre nakabenta ban pet ba kaklam covid kandom sapriang kumbaka sapriang hakisnem ki bala dep ngi syukwa ban pentip syapi ki pat ba balada piwan na ki jaka ki badon kita ki covid cases ki babon hakani ka ri India ne syakawai pat jaka pet bapinshim ya kita ki precautionary measures lani kita ki lat jing penyada sngobha yada ya ladi lada pinangwan la kun kini ki jaka phong ya ka mas ka jongpi nakabenta san hadu inyos ni nang ba lada don kanu kajing yolat jong kata kajing pang covid bakan rum lani lada pidon ya ke infection jong kata kajing pang kanum long kajing pang kapan ban yapi kita ki dak kishin jong utaw jing pang covid ilong kumju kumbalong menswa kila bandon kajing pang biong kli ka bakra ani kila bandon kajing yo suot penhiar lani pila bendon kajing bamla manring mensim lani piyo kajerko kabujur kita kilong biang kumju uta uknyang jingpang covid om day unu uknyang jingpang ubat temai uba kajela kajungi ngimpat don kilat dawai ban yada tingi ongru ba kum kajat ban riu ha ka imlang kasalang namar bangi yo i syaki waipat ki benta jong kani kari ki jongi kita ki nongpang ya kani ke jingpang covid kila nang bon te ngi ha kani ke jela ngin kwa syo bangin poi syakatu ka jinglong ka jingman ha ka ba kita ki nongpang covid kila bon na do kata batla hap khang do khang dam lingi hala ki jong ki sep kata pot ban hap le kita ki itu na pedang ginong song kita snow pidon ya kita hidak kishin ki bale si pidon ya tau jingpang covid snow bhalek pran chakilat ai sumar blok ru kidon kita ki testing centers mentalili kidon ki home kits ru tangba ngingi ong balada kita ki dak kishin ki long ki ba phim snow la banshan wat pen slam lani wat jalan ban lai ut hospital namar kajing pen jalan jong phi kajing lai wat ya kajing yarap kala pan long kadaw kaban sha yu ni knyang jing pang ba un ban yu pi hado ba poi kapot ba le si jing im ki ba kotor ru ni la bando ikwa bani to ipi ba ya kata ka vaccine kata ka booster dose ka baki ong ne kata ka inject ka balai ngi kum ka sarkar ngim kwa ban board yano ru ban shim ya kata ka inject jing yada hanrei lada pisngo ba pila dai lupa
Inong song kibapun kijat jingpang kibaban ya kabet kejumpi. Shem lupa ya kani ka booster dose nang bapin penklan ya kata ka jing da jong ka met la jong na ka jingban jong itu nyang jingpang ubaki ong COVID. Hapan thiet kum ka jela ka sarkar kan haprai ngin ya kendo na sini bat menteri rang ba jong ka jela haka bangin ya syong ban ya selok kumno bangin le bat katno nakata ka booster dose ka bangin lek ban thiet bat bangin ai bat ngin pen long ready ye ki pat ba o ki shim namar pa ka inject ko ka long ka rai ka papirai shimet dalade ngi khuslai palada ngi shu thiet bulk ya kata ka covid kan yangi namar ba hidon ki kendon ban pendon kam ya kum kini ki injection jingyada pi hap ban pet ba lada pi pli ya ka sunduk jong kita ki inject hap ban pli bro spotuli si se pli long kumta kale no no kata ko inject tikini ki daw ki bobon kum kita ngis ngau ba kata ka demand ber ka supply ya kata ka inject ro kadai bandon ti ngin rai ya kini ki bro la siningkong pat ngin sa pagtip yang yapi haka siningkong kum no ngin le kum kejela ya kane ka jing sapriang dan ne ka jing pendon ya kini ki inject lat jing ya da kam tam le ya ki nong snong ki baladom lupa ki babon jat ki jing pang hakimet ki joki na ki daw ki boker ngim kwa ban ong yapi baka covid kalawan wat num snong thu bakla ya kata ngiong chat baladon ko boy kemen simbriu ko bakodor bangilado ni kwa yapi kum kinong snong kapin ya shem ya kata kalat jingeda yele barabor ban pek bapisat ikiti ki jompi ada pi biong kli kam tam lele ne pi don kanu ke jingpang ko jerho apniar yele ban thia no marwei wadya shong jan than ban hayeng hasemru shabaru soba ye shem ye katakalan na yami naga pidon kum kita ki sign bopin i bopidon ka chance ba lesi kala bandai ka covid rekat bopin pat test wat mudur bakan dai ka covid testing kalong kalat ka bat tikna bat pentikna ya kata ka jingdon jong to knyang jingpang hakamat ka jongpi ars nem tam hakata ka jings ear ngim de shu ban tieng ban slai ne ban mudur namat pila dep ya lembati yo kutu kalenti pila don yo kata ka baki ong tin pareng experience ngidon kam menta ban ong ba pitip ba kadon kum kata ka jingpang covid pingen ngi ka jing start yung patba nakatakadaw ya ketika jing ya daru ngiong nginumla ban punbori pi lahi dalade ba kam juday ko kom ban disclose ya ka identity jong ito ki baklat tu ka yi shi kam lele we have one covid there. No, it's difficult for us to write if it is not known female or male. Especially in Khasi, you cannot write. It is a male, Okay. aged 46. Kapor klam kam desyo tu. Di wala katago, ngin dunia rai tang muni, ngin siya kren bilang imitri rang ba jama jela. Ngin kong ila ay po rin, bugin niya discuss si kani ka issue ka agenda, but ngin siya kren hakata kapor. Ngin sa pagtipipi kat kum ka jinyo instructions na utli do jong ka jela. Because the Honorable Chief Minister is the only person who can decide on these matters, especially because of the nature of things. So, ngin ang to, but ngin saya, pagtipipilas ngin ko. The protocols are the same. Everything, protocol is the same. Habang yung kakantin protocol, ka-protocol, banyada, neban pendep, ya kata ya kita kiba bampat yo ne kiba laklat no ne kiba pangkubit kan yailong hi kum bakalong hagis na